Tolong ka jing suk ipi baro ki basngap at cha skor ya kani ka jing ya puson na ka ktinu play ha kani ka step ka jing ya pule mentana ka ktinu play ka dei na ka shiti ka jong apostol Paul shi ki Filipi ka nang basau ka khat ka ban nyo de ka ta ka jing suk ublay ka ba palat ya ka jing shempang baro kan ri jai jai ken ya ki do nut jong pi ba di ki jing mot jong pi ha Christ Jesus ha kani ka step ngi ya puson shapang ka jing suk ka ba ken jablay balik ngi don kam yi jing suk ka bakan joblay kadau ka long namar ngi im ha ka perthei ka ba kum kani ka bala kerta wer yang ngi daki ki ba pendu mensim pendu jingkermen ki bangim tiknai kala syai ki ba kan san ki jingkala ki wan bat kum ta ka pen khuslai ki jingmot ka pen kulmari ki jingmot ka pen rit mensim ka pendu mensim ki samla pule ki bala pendep ya ke jing pule ki ladon ke kerdan Henry kim yo kam yo jam kim tikenai kala syai joki ki briu ki bak ladon ke kam ke jam ka babiang Henry kensan ka company ka fail lani ka sorkar ka duna pisa ki duno i ka kam ke jam ki don ki briu ki ba dang syait dang klein ki yat ki yeng ki troi ki kta Henry kensan ki kempang bat habala tes yaki ka report kalong bagai cingpang kalong ka bersyirkai ka bakim la syu ban imslam ki bakum kita ki jinjia ki bangi kendo ki khubor ki bangi asngau ki khubor ki ba pen shifting ki khubor ki ba pen snoma ki ba sngau trim ki jinjia ki ba lai pojaj ki jing sawa ki sur ki ba ker ta wer yangi saudang unong rep tikana syu ya ke jing seiso lani ke jing ya jong ki marrep namar ke jing bom tikana jong ke yeu ka hat ke jing bom tikana jong kam mariang ka kala uslem palat banwan lani haba wan ke jing rang terkhong ke besyirkai bad haba wan ke jing slap ke bejubor ke jia ke jing shlei ke du ke rep karyang bat kum ta ter ngi imma ka bakum kata ka perthai ka baki challenges ki wan ki jingya ki jinge ki tma ki babon la ka long ha ka sanchar ka khadar ki jibun ki ki bom itikana la ka long ha ka business ka troi ka kta ka rep karyang la ka long ha ka puli dangle ha ki penta ki paper ki don jibun ki ki ba om tikana ki bala banwan ki jingkala bat ki ba pen kulmar jingmot ki ba pen du jingkermen bat ki ba bo i ki briu hapdeng ka jingbom tikana ya ka jingim dei ha ka ba kum ka ni ka por ba uji suru ha ka wei ka por kat ba ki senran ki dang buri el dei ha ka wei ka ying hadin ba uji su la mi pat na ka jingtep ki senran ki la ya shong ha ka wei ka ying ha ka por ka ba ki dap de gajing shifting namar ki jiu ki ba berngem ye ki long tang khendiat hapdeng upai ba ubam ngai ubabun balaker saudang ye ki unong yalam jongki umdon shu bat ki Jesus Christ ba ki las ngau kun sweat ki las ngau kenja ki las ngau ritman si ki las ngau dap de gajing shifting re ha bakum ka takapor Jesus wala wan pau ki ula rung ha ka ying ka baki ki don awala kren ya ka ktin uang tolong ka jing suk happy jisu yo i haka bakum ka ni ka por ki priu jong u gi senran ki don kam ya ka jing suk ka baken jablay ka ban pen pengat ya ka jing mot ji perkhat ka ban pen klan ya ka men sim jong ki la se don pring jong i ru haka ni ka por pi mat pi ya kendo ya ki jing ya shem haka jing im ki ba pen kulmar jing mot ki ba pen kuslai men sim ki ba pen rit men sim ya pi le se ke jing pang ke jing stam kalawan ban hir tma ya ka met ya ka ying ka sem ki jing ki jing kerdu ka ying ka sem kam dan jing suk ka rep karyang ka troi ka kta ka yo ka kot jing ya dei para briu ki jing ya dei ying sem shibun ki bejia ki ba pen long ba pindu men sim ki ba pen long ba pindu jing kerman Henry nga ong ya pi ha ga ni ka por Jisu kren ha ka gospel u Yohanes kalenong ka ba khatsao ka khat ka ba arpo nyau Jisu ukren chapang ka jing suk ka ba na uong ya ka jing suk nga ino happy ya ka jing suk ka jonga nga ai happy
om kum bakata ka perthai ka ai na ai manga hapi wat ki khuslai na ka do not jongpi lemne wat shipti wat ki khuslai na ka do not jongpi lemne wat shipti kumno ban job ye gajing khuslai ba gajing shipti ka dei tang da gajing suk ka jong blai ka ban yo jaka ka do not ba ha gajing mot jongi gajing suk ka jong blai la yathu haga stiu pol shiki kalatial nong basan khot ar pho ar ba ka dei uso jong mensi habo mensi makhuj udan hangi udap hangi kumta ka jing suk ublei ka yo jaka ka dap ka shlei ha ka do not ha ka jing mot jongi henry kan mau ba ka ni ka jing suk ublei ka badan ha ka do not ka jing mot jongi ka dan ha pring ka jing syahir tmaman ka sngi bat la nyon ye ka ni ka jing suk dak ta ki jing shem jongi ha ki jing im ka ba man ka sngi deina ka ta ka daw ka e ka bangi de ban le bangin yai ri ka ni ka jing suk ba ka ni ka jing suk blai kan ya yo jaka kan ya sanshari ka do not jing mot jongi ngi don kam ban duai ngi don kam ban karpat ngi don kam ban aingo ban pentip i ka jing pan jongi sha blai wa apostol Paul uyo i bat utip biang ya ki jing e ka ba ki bangai po Filipi ki kendo ki jing e ki ba pen khuslai ki na kata ka daw ang wat khuslai ka e ru henry ha ka e baro da ka jing duai bat ka jing karpat lembat ka jing aingo do pin pentip ye ka jing pan jong phi shau blai te kata ka jing suk blai ka palat ye ka jing shempang baro kan ri jai kenya ki do not jong phi bat ka jing mot jong phi how Christ Jesus dei da ka jing suk blai ka ba yo jaka ka basan shar ha ka do not ha ka jing mot jongi ngila ban yang scam ka jing ngila ban ya chaprang ha ka jing im ban ha pring kitma ki babon ha ka jing im ngidon kam ni ka jing suk blai jisu kula ri ka jing suk om ha ka do ka jing suk om ha ka perthai do henry ka jing suk ha ka mersi wat ha bangi don saudong jongi kitma ha ka perthai do ki jingale ki babon ngidon ha ka perthai ka bam don jing suk henry jisu kula ri ka jing suk ka bakan jablai ka ban sanshar ye ka jing mot bari ka do not jongi bat walangi im ha ka perthai ka ba dap de ki jingele ba dap de ki jing bom tikna ka ba dap de ki thma henry ngin la ban ya chaprang ka jing im ngin pentelun ye la ka jing im bari ka jing thumu da ka ta ka jing suk ublai ka ba yo jaka ka ba sanshar ha ka do not bari ka jing mot jongi ha ga ni ka por nganduai yo don na prin jongi namar ki jing pang ba pi kendu namar ki jing e haying namar ki jing e ha ka trei ka kta ka rep karyang namar ki jing e ha ka jing ya dei haying ki jing ya dei para briu ha ka trei ka kta le ne ha ka no lani ki jing syahir tma ha ka jing em ki jing kulmar jing mot ki jing rit men sim ki jing shepting ki ba penlong ya pi ba pin du men sim nganduai ke ne ka por to ke jing suk ublai kan yo jaka kan sanshari ke jing mot ka do not jongpi ba pin yang scam ha ka jinget pin ya chaprang baru try bat ka por ka bakan jablai kan don bat kan long ha ka mensim ha ka jing im jongpi nganduai ha ka kerteng Jesu bana Nasaret ablai ubo kpa jungi ba hapne ngawan shami banduai na ka banta ki tu ki briu ki basngap ya kani ka morning mana ha ka ni step ki ba don hala ki jong ki jing shem ha ka jing im jongki don na prin jongki ki pang ka met don na prin jongki ki khuslai ka mensim don na prin jongki ki don ka jing e haying hasem don na pring jongki ki don ha pring ki jing bom tikna ya ki aka ha ka jing im jongki don na pring jongki ki pat ka do not ki mong ka mensim namar ki jing shem ha ka jing im ki ba pon jat ngawan banduai daga benta jongki to ka jing suk ka jome kan dap kan rijai ya ka do not bar ka jing mot jongki bakin yang scam ha ka jing ngat kin ya chaprang ro ha ka jing im kin la ban pendep yaki kami ki jitmu jongki ba man ka sngi da ka bor ka bakan jablai ka baname kata yaki pendap iki do men simbakhuj u men simbakhuj u ba don hapo jongi ablai ulong ka bor na ka benta jongki bat ka jing suk ka jomi kan yo jaka ka do not pat ha ka jing im jongki kerku yaki kanra pediang yi ka jing suk ublai ha ka do not jing mot jongpi ka jing suk blai kan sanshar ya ka jing im jong pi ba ya ka ying ka sem jong pi ha kar teng Jesu adwai ngapan kini baro amen.